Ha ka 22 tarik u Naitung 2025, ka Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana kaba dei ka snem ai jingkai halor ki sap ki phong bad ban ai kam ai jam ïa ki samla ka la pynkup burom ïa palat 30 ngut ki khun samla jong ka thaiñ Mawryngkneng. Bad ïa kane ka program la pynlong ha Conference Hall jong ka Mawryngkneng C&RD Block. Ha kane ka program kaba la pynïaid da ka Ministry of Rural Development jong ka sorkar India, la wan ban ïadon lang da u MLA ka 13 Mawryngkneng Constituency, u Bah Heavingstone Kharpran, u Bah Anthony Lyngdoh uba dei u BDO, u Bah Lambok Dhar uba dei u Chief Operating Officer, kiwei pat ki heh officer, ki nongtrei bad ki nongkitkam jong ka DDUGKY. U MLA ka thaiñ haba ai jingkren u la ai khublei ïa ka jingshitrhem ban pynurlong ïa ka jingthmu ka sorkar kmie bad ka la long ka jingkyrkhu ïa ki samla ka Mawryngkneng Constituency kiba la ïoh ïa ki lad ïoh kam lyngba kane ka program. U la pynpaw ïa ka jingkmen ba wat hapdeng kane ka pyrthei ba hiran ka ïoh kam ïoh jam, pynban da ka jingplie lynti ka DDUGKY la lah ban ai kam ai jam ïa kine ki samla jong ka dong ka thaiñ. La ïathuh ba haduh mynta na Mawryngkneng C&RD Block ki samla kiba ïoh training ki long kumba 363 ngut bad kiba la ïoh kam lyngba kane ka training ki long 200 ngut. Bad hadien ki training yn sa ai kam shuh shuh ïa ki khun samla ka thaiñ shabar ka jylla bad shabar ka ri India. Nga dang pynleit ka class 10, leit training hapoh Guwahati. Saw bnai, mynta ka dei nga ju placement leit shapoh MP. Mynta ka dei. Ka don ryngkat hapdeng jong ngi uwei pa uwei. Dei da kita ryngkat U Blei da ba u thaw ngi la lah ban long kumne kaba ngi long mynta. Ba nga ïeng hangne na ka lyngkhuh kmie kum ka kmie na ka bynta jong ki khun. Kano sha nga long nga dap bad ka kmen kaba khraw ba nga ban kyndon sha kane ka skim. Ka khun jong nga ka la ïoh ban trei, ka la ïoh ban bylla, ka la lah ban pyndap, ban pynbiang ïa la ka ïing ka sem ïa ki para baroh. Kano sha nga sngew ïa phi tia baroh. Sha kynnoh bad burom ha kane ka khyllipmat ba mynta. Khamtam ïa i Kong Sting iba la plie ka lad kynthei na ka bynta jong ki khun baduk. Mynta ka khun jong nga don sha Bangalore. Nga ong ngam sngewthuh lama ban kren. Da ai shi ktien ktien kum kata ka kmie kaba ngan ai bor ïa la ka jong ki khun ba kan leit trei, leit trei shabar jong ka ri. Ong to U Blei da ryngkat bad phi khun. To ïa shia kane ka nongkyndong ba kan ïoh shia ïa kata ka kmie. Nga sngew ba nga la kut ka lad ka lynti ba da kumno ngan wad kam wad jam ïa i namar ba i la pass ïa ka, i la pyndep ïa ka 11 ba i la ïaleh ïa ka 12. Te na ka liang jong nga ngam don lad don lynti shuh bad ngam don lad shuh ban kyrshan skul ïa i. Te nga la pyrshang ban mih shapoh block. Te da ka jingïakynduh jong nga ïa i Kong Sting i ai buit ai bor ïa nga bad i ong ko kpa Thalita, da long kaba lah ha ito i trei ne em khun jong phi ban rung noh ha kane ka DDUGKY. Te nga kylli jingmut na i, i jingmut kumno ba. Te nga khot lang ïa i khun i ong phi trei ne em, ong hooid nga trei. Tang ba ïoh sha kam ka la biang. Te nga khot ïa i, i la trei ne kam la don hapoh ka training. Ïa hapoh lai bnai hapoh ka training hapoh Umpling. Te nalor nangta ïoh sha ka placement nangta shapoh Hyderabad. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ai mynsiem ïa phi kum ki kmie ki kpa ki dang don ki khun kti jong phi kiba bym don lad shuh, sngewbha ban wan sha block ban wad ïa kino kino ki lad jingïarap namar ba ka block jong ngi ka don hangne hajan. Kam da bun than ka jinglut haba ngi leit wan, hynrei kat kaba ka block ka lah ei kan ka long ka block kloi ban ïarap ïa ngi. Ïa kane ka, mo kane ka, ïa kane kiba pynïaid ïa kane ka program ba khot sngewbha ïa nga ban long kum u kongsan. Te dei kaei kaba donkam hi baroh khoit, la dep kren da i Bah Lambok Shakhmat, te nga sngew la batai bniah ha. Te kaei kaba donkam. Te ba donkam ka long ba ngin pynshlur shuh ïa kiwei ba shu bynta ha kane ka program. Kane ka khot kane ka DDUGKY scheme. Kane ka ïeng na ka Deen Dayal Upadhyay Gramin Kaushalya Yojana. Ïa kane ka flagship program jong ka sorkar India lyngba ka Ministry of Rural Development. Te wat kaba kyntu mynta ka long kane ka ïoh kam ïoh jam kaba jynjar. Mynta shisien shisien ïoh kam ong kiba pass, naduh matric ter ter shaneng ki phew hajar ha ka ri jong ngi. Ha ka state jong ngi, ngai ong sha kawei ki jylla, tang hapoh jylla jong ngi da ki hajar hajar ba pass. Te bunsien hi kata ka mindset jong ngi, mo ki nongshong shnong jong ngi Meghalaya ka long ba oi phah skul ki khun, Mut mut beit kam sorkar.